Kalau tik kong mengisiat dia kenam klem dapat ungat udaya no. Lada piwan seksien ngin perselor patulun ya pi. Kublai pi baro ki parlo ki jisu tanat dan pay ya ga channel ga jonga bat ki video ki bang penmi na ga channel ga jonga. Te po inga por nga penpau ki jing sungu ka bakrau nam ta jong pi. Ba ga ju por nga penpau ki jing sungu diau ba ngam siknala ban penmi video ini kindiat si kindiat banai ki beladab. Te ngangit film sungu ai kata ten re nga ai kublai nam ta jong pi baro ba pila ay support nga haduk bangalala ban kenjo kanyo hajar tam ki subscriber po ka channel ga jonga. Te nga kermen ba pinang ya support nga bangan ang laban penmi video sutanat te kani ga sini ka pamitangan wan ra ai pi video ba kham kerpang ngam penjule teng menemenoi kini ka kerja video ban ngit kan persutanat ya pi yang hilang paro te kani ka por ngan cover ko we ki jingruai jong we kaitor pau nam jong dari kasi jentia ka jong oi inshallah don shu asla jong perthai dan re ka nam ka burom ka jong i gai sa do ta mene te kata ka di jingruai ka bakat kum na ka youtube nga syam ba ka kerten juga ka de imedam step ka ko iket ka de jingruai ka ba i ringdur ka ba sanjur ya ka long breu man breu bala ring perkhat ni snap ka de jingruai te ka de jingruai jing ba aro pede bangkuai do play tiga ni ka tayo ka ba lempu sniap ka ba san ka jong i te kuntang ako aban le terpang na kunta jong i ring jingruai kanang bagi basma bagi jingruai kin sung thuru ya ki jingmot budan di jingruai te kan ka por ngan ruai kan di jingruai ba man patai ru di jingmot kat ko bagi sung thuru ka jonga nang bede di jingruai te tu ni snap di jingruai dang step ka ko ikin marjat hasar leng banti tang ban pendap ka ko jongi itre shitom laban si kaskul ban pha imla akil shan kamai thai datang kaban pasad hai hajing snoga intip ni enegi yoja ibalayo mina asyawe ibyak kongrai ilan putei umir sumbah ibaladan jasnam lajong padhari brand abangi syok tang si para imay hangin ipur kana ihap kadu hako imay ipa indan jisaw sinay nang ne isdang bansyang kinko ilan kasar kabamban yung dor ipit ikat rupa berkaian napo kalah haying rius pak jing hang iti bunsin iong ngasya api umat balang hiju sange hateng hiju sange abangis nap yaki kana donut kapat rumay jonga kendrat najram buntin lunti syong aram ay samani kabaro ilas dang he syakam bula baro ngibe bangin pensuk ya imay kamram jongi taladai ogai nong thao ni arti o ajim kat jia yang
sim galung ban yo sngo yu ki kentin kya thau ki badana gane ga jirwai bat ko mung yo I gane ga jirwai ba ukai tor iba arwar pde gane ga jirwai irwai hakar kom jong uwe ne ki khon jong gane ga long yeng ka ba mat sitam ka ba mat jenjar ba siam lanot siam jenjar ting yo iru ya dor jong gane ga jirwai hangne ga jirwai yo I ki artli ki dor jinglong bat ka ban kom ka de ga jinglong sisor sidor ka jinglong tips ni bat ka baar nang ta kadai ka jinglong sarong bat ka jingbom don jingkit kili na ka banta ki wei la ne na ta kalong yeng long sam te ka ne ka jingruai ninyo I ba ka kami dang step ka haban kit I ka kho na ka banta ban le syang keleng ka sor ban thiet ik mar jat ki tinjat khnang ban yo ban sa ban pandap nang da jilon kam yeng asam nang ta ka skol ro ban pha kamla ban krisyan namar bang ni jirwai ong kamay kentay dap tang kabam gumun lada ka kamay sa kano kanoro kari kentay ki kumangitip ka kamay kentay ka khamrit habay nujor ka kamay kirang ba dahil ka jinway nginyo I balada ka kentay ka kamay sa kano kanoro kabagkot I ki jingpunlot ka kadetang kabam ombaro ki kentay ki ba kamay kune kidon ki batray kam sorka kidon ki batray business ki way pan handray ngaji keren hangnya ka jinway keren salsar babon ki longyeng kung mengitip ka kantay ka day ka nong pet nong kami ayong sam yaw kishat kutyo iya ka baha kami at yung kikon ayong sam tenray ka ay wapanlong iya kanay ka nong kami banahable kunta kadon kadaw bat kadaw ka day na marko pa yung ngayon ula ino iya ki ban kung mengikilan kita din dan ipas sadhay ajing sumubha intip ni ending ya upa intip halaka jong ka ajing sumubha intip bagi kron ki obam ni ki obam kata kadai ke jinglong jong ni kupa bat kadai ke ne kadaw penlong ia kene kelong yin kene kelong kami baka haban ket ia kene ke sitom kene ke jenjar ke bakat kene ibalayo mina sawi ibyak phongrai keleng perthei kemut nalor ba ila don ia kelong yeng long sam ia seskawai pan ibyak phongrai keleng perthei kemut pensniudor hakam dia baka syong khasuman ka kamtho iga syong khasuman byak phongrai keleng perthei kemut nalor ka jing pensniudor ka balak dan ban pensniudor ke long yeng panakong mentayat sikuai per kilong yeng bat le kunjo iro kum yu sumbayu balabet yasnam lajong pathar ibarat ka bathau ba kum jitip baya ki khon ki ti laju ong laju tip iki ba ka de do kasnam te kum yu sumbayu balabet yasnam lajong pathar ibarat ka bangot ba ngim khin kor su iki khon ki ti te ka de ka ne ka jinglong ka bangyo I baune kupa ubade jing sisau kupa di resort bas cam laju ong di resort ubas cam jong kano golong ye tela daja baune resort usunjorno kadon ke jing mak bakrau ya kano golong ye bat ka jatik hagan golong ye jong kan ke jirwa ba kupa long kunta bat kalalong ke jing ban khiai kan golong ye ba plia ha ba ka kemi ka hab banket yek berkat kini ijing sitom pigalong ka ba sisya ban perkat bakalong kami kabade ban hab ban pei hayeng sam ta ka hab ban syang ban wat yokhang teki dekat ki ba hadin dekat ba ar ba lagi tu terter dekat ba ar ni I ba kat ba kidang syong sipara imei jom ki ipur khana ki ba hapor bidang pun ini kon barang red upa jong gayeng pundam jisno ye badai na kane kata ba isdang ban sangkit kho keleng kasor tanam ta ban do ka ba bat kane ke jingja kane ke jirwai kapun kan ma ye ngai kane ke jingja ka barang sedap jasian hakini kindet sni ka bengi la sakhi lang baki social media platform hakabai ka to kalong yen ka ba ka kami jong gayeng ka haban sim mi kesenjam bajuat ka balik se ki bapon ni kilong kami kimla bande kuntu ban hab ban sya ya shogawi ka jalan na ka benta ban yo ya ka bela kasni nang ban yo ban pendap ya ka yeng asan ka judon bi jing ong ba ka ban se ka thom wat ya ka sang te hang neng yo I ba ka jing bom ban se ka jong ka nakadaw ba ka haban pendap penbit penbiang hayeng asan ka haban sim kesenjam ka ba walada kalong ka ba ka ban sim te bang yo I ka tu jingja hagini kendat singi katno ga ban sim mo jonga kalung ban yo sngo ya jingya thu jong tu kalong kami ba haipori ba kadang pun ini khon barang ret
kahap ban shim ya karam kasya ban pendap biang ya ki khon ki ti hayang sam namar kamla shu ban bela ban sni tegade gane ka jingkhia ka bala nang ban shu iya ka nalor ka jingkhia ka bala don lupa sakawairu hakajing belah kentai ngamla bangan pendap por pengadang pun ya ite kun bahaden tengam sengula suban bangan belah bangan ayu hoen ngabela tambah ngam sengula sute ngalet simram naken baba tekum ta kan gijing ruah ne ro gai thu ini ba kadon ka khap ba kat ba kadang itu kana gai thu kana kat ba kidang kadang lek ban lom mi ditiar kitar na yeng juki bereu ba kapor ba kalek ban lom ro igitiar na kini ki yeng juki bereu spa bat laung ba teng ka ju sabe bat kane ka ju sabe juga kala penlong ka mas musi nalor ka jing khia ka kata kam ka ba katre ka ha ban mat se ka jing sa kan ben ka jing sa kan hian bat ka jing sabe kane ka dei ka jing long ka ba nyu i ba kane ka long ying bereu spa kadon ngam ong babaro bereu spa kindon ni ka jing long ndai gidon bereu tiba le kumne bat kidon pada ki bereu spa ki babham sempalan nagam ta ki badok ki barangli ki besyam jemja ki kloy ban yarap ban kener ki jing isn ai ban penthet i jing don kam jing ka to yeng pensnai snasam nang ta ai ga bam gadi ka kup ka sem kum ta ter ai ku blei nang ta jong gini long yeng bat yai long kane ki jing long ka ba phi bidon kane kan wanra ye ka san kala ban sanjor ye ka long bereu man bereu kham tam e kane kari pe jai ban bereu jing kane ka jing ja ka don jing ya dei bat ka wen ki jing ja ki ba nga mat nge kendo ha ka por bar shong class 5 class 6 hai ha ki por ba nang le school long ba ngalamat e ka bukum kane ka jing ja ha ka ba mangalam bat ki parlok ngelek ban di ha ka wen ki tlong namar ka jing sliang ka dei porlior ka jing terkhong ngio i ka ta ka kala long kum ba ka khreng yangi bat ngilek bandi i ta ka bat abang ngila lek dan i ngila pet ngila kami ki trai kindan te enda bang ngila wan phai nang ta ngi kendu i ki trai jong ka ka tlong tikini ki trai kila berngam yangi kila ong banang no phiu yo jing biet banwan ban rum hang ne banwan bandi nang ne tingi na ka jing ting na lor bangidang khana ta po nimla shu ban juba te ngila shu ngam pas ngam tikini trai ngila ong balarja ba phiwat sen kane ka kentin ka jungki kala ta sawa wat adu kini gisni iskor gi jona bat ka bangan mla shu ban klet lano ro bat kata ka de jing ong ka jungki ba nglada phiwan sen ngin terslot patlen ni kata ka de jing kren ga jong kane ka longyin ke baru spa ke badan BM ke keren hai tu por kane kentin jing ong jungki kam da lele than namar ni dak na ni pada smutu benta na bengilak smutu ba kan no ka ta ya kalom riang man riang joni bat na skwa ban ong kum ne nang kan ta jong ke tu kalong yeng ladap hidang kan mau ye jing le ka jong phi kapor kadang biang ni phi wa pintelah bat ba pin perkat ashua ban keren ya no kajing keren kajing padia kajing telik kala ban kata ya no kalong tik kum bangisiat yo khnam klem dapet ungat udah ya no yala de ngila pelaj ngim smutu ngim dan jingkit kli ndrei gitu ki bangan kin smutu e jing pang tika de ne ga jing long ka ba ki bri ki ruspa kidan tengamut ban keren ba barok ki bri ruspa ki long kumta ndrei kidan katukan ni ket khot ka balai ga ong ba habangi ngap iki khana do nut ka pat ko mejonga kenrat na jorong un betin nanti syong arame ngin samangi hangning nyu i ka jinglong jung ki khon ki kiti ba haba ki khon ki la he ki la san ki la sedang ban smutu ban ki yo i ka jing sitom ka jing khia ba ka ni ka kami ka jung ki ka haban ket bat haba ki la sedang he menta ki la sedang ban nang ban bela ban sengi bat ki la de ka por ki ba kin ong ye ka kami syong aram no me ngin bersamangi teka we ga jingkwa ka jungki kalong ba kin suduai tang hau blei ai ki jingko jingkia bakila ban trei ban kata bat ban kerasan ni yang kasam kumang youtube baga jingko jingkia ka de spa ladang ngilat na ka jing pang jing stom ngilong kumang ngilat karam gasya te kumta kini
khun hang neru ki duai so blei ki ngu arti arjat hau blei bon ai ki ke jing ko jing khia ba ki la ban yo e ka ban ko khia ba ki la ban kamai ban pendek pembiang bat kam tam ban persian ya ling sem ti kum ta kan ke jing ruai hang ne ka keren ya kalong breu man breu ha kan ne ka juk ke pamenta kam tam e nang ta ka jat ban breu ba jungi ka breu hang yo trap haka bagi bapun kilang yin ng sam kimat kaya kandu ikabapun kami ke jingja haka bawa pa juga yin dan jingkit kli ay na kamanta kalong yin ng sam haka bawa pa ubade man long rishot bas kam sinjorno bat bapun kilang yin ng sam kitlan no nisi tiga ni jing ruai le se kan ai ka kubor la ne kam se kita tu kan kilang yin ng sam kerpang na kamanta kilang pa da kababurom kilang pa ibadan ni dan jimbang tentang ismuthu balang bahkan jiruan kala ban sanjur thamai golong priman breu haganeka bri ni trap kujuni tentang ini iji pasat jengut jongal bahkan jiruai na ai dengan tajung pi bat terpang dengan tajung pi di pepek adu bekut semua ban share ban like ikaneka video kujunga kan mangala aban penyi pada video kiba kham sutana susu por gibanang wan kenang bakan nang la susu ban penjana ya sak ka bangadon bat kham tam ru bakan long ka jing terku na kamanta ki long yeng long sam ki ba mat ki bai kandu i de jing e ti tang kom ta he ble sibo ku ble sia jarmo min sai kandu